Ka Voice of the People's Party ka Pynbna Paidbah ban sedang no ya kejing Iakhih Paidbah Pyrshah ya Sorkar MDA-2 ka ba mutlop ka ba pechiliang kemat ka ba nyau ban nyau po ya kejai penriu. Ha ka beriu ka ba pelaj mentah ka sengi u presiden ka Voice of the People's Party u ba Ardent Mila basaimoj long bakin sedang no da kejing yang Paidbah ha ka apa Tarik we yong ha Motphran ha ka por abaje no pai sengi. Uba Ardent loong baga parti ka rai ban ra ya shibun kimat syak Paidbah ka bakan thup ya rukom trekam jong i district section committee pat kumju ko megaya public service commission ha ka dai bar thungkam thungjam kumju ha ka dai bar kemariang ba kejingai pen ka soka ha ka dai bar ke project halo ulumpong deng nalo ki weipan uba Ardent loong ba ha ka ni katayo banwan ke parti ka rai ban sedang no ya kejing Iakhih da ke basdang ban pelong da kejing Paidbah kijing persyai Paidbah halo kimat ki babun baka parti kan Pynbna ha ka juga pol ong baka VVP ka wel ya baro ki Paidbah bagi nyami banwan sengap ya kijing persyai haswa bakin penjur ya kijing Iakhih Ka Voice of the People Party ka kwa ban Pynbna shi ki Paidbah nong shong shnong hagri hasi jaintia barok kawi ba haka jingkdu ka bakirki kala shimmi ka rai ban sedangno ya ka jingki Paidbah Pyrshah ya ka Sorkar ka ba mutlop ka Sorkar ka ba pechiliang khmat bat ka Sorkar ka ba nyubain ba nyupo ya ka jai benri kidon shibun kimat kiba ka parti kala rai manra shiki Paidbah ka ba kentup ya ka rukom trekam jong ki DSC bat ke MPSC hagde ba ka thungkam thungjam ka jinge jingino hikai hagde ba ka mariang bat kumjuru ka jinge penksan bat jinge pene juga Sorkar hagde bat ka project haulum pongdeng nalor ki weipat ti kumbang ila penpau bashen ngin haban sedang ora ka jingki Paidbah ka batenge ban pin ko ngu igani ka Sorkar ban pinbet ya kini ki jinge kiba kum ka jat bering ya kendo nadu ki beriu ki basong shi ki jaga kapot ban iso ba kum ka parti ngi ma shu ban shu up lani ban shu hun ha ki jing Pynshah juga Sorkar Denmark kata ka daw ka parti kala rai ban nadu kani ka tayo ka banwan ka parti kan sedang ya ka jingki daga basdang ban pelong ki jingalang Paidbah ban jing Pynshah Paidbah halo ki mat ki babun ki baka parti kan Pynbna bangi don kam bangin snuhu kum ka jat menriu bakani kalau di kapor ini bangin yang rangba kenapa ki jing penjat ya ka ribe ka jat menriu kanum beteng bat bakala manonra ka jing yada nagabenta ki longdin ki mandin tikumta daga minsim ka basmukhya kum unoilam juga Voice of the People Party ngawer ban ngakot yaki Paidbah jung ri hi barok koi bakin mi Paidbah banwan ban sngap dala ki jung skor ya ka ka bangi kum ginongalam ngidon ban Pynshah haswa bangin penjur bat penklan ya ki jiki Paidbah ban pen ko ngu ka Sorkar halor ki mat ki kirki ki mat ki badonkam nagamata kari bat ka jat hi barok koi ka jing sedang jogani ka jinglang Paidbah kan sedang haka arpu artrik kabalong si bang daga bangin pelong ya ka jinglang Paidbah ha Motphran hakapor arbiji hakani ka jinglang on Pynshah ya kita kimat ki bakta ya ka jat benriu bat ya ka rihi barok kui sai jisin ada kerpat ya ki Paidbah bakin mi syakmat kum ka dak jong ka jing Pyrshah ya kani ka jing sedang jong ka jeki ka jungi ban pin ko ngu ya ka Sorkar bat ngin letu keleng-keleng ban Pynshah ya ki Paidbah haswa bangin shim ya ki senjam ki be te kumta
ka party ka Pyrshah ba pensong shi ki Paidbah nong shong shno daga ba kentu juri ki ba ngimdei ban bu por ngimdei ban tengkai ka por ka jing nei bangin mi ban pedi ka jilong ka we ka jirti halo kini ki mat ki bakta jur ya kari ba ka jat riu kublai shimon